Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki nohikai ki badai hok banyo ya kakam. Kila pelong da ka jingyaki. Namar ka jingsha pendukam no jongki. Hadin baka Supreme Court. Kala penmi ya ka hukum jongka. Hau benai baladam. Kani ka jingyaki ki nohikai ha West Bengal. Kadai ka bakamper. Bat ka bamju kam yoi. Ba baro ki nohikai ki batrai ya kakam ka badon buram. Ki mi samadan ban yaki. Da ka balaulut ki sopti bagi pong. Ha kabaningkong ka planjongki kalong ban ya lumlang krui ha Silda Station kabadon ha Central Kolkata bad nang tupat ki plan bantur sya sekretariat nabana kabadon ha Mandar Tala Hanongba Kolkata. Henrei ki pulit kilayo jingtep lupa yakani ka plan jongki. Kumta kila ab lupa ha ketiga jaka bad kim sasyu bantur henrei ki noikai kila tur da kabor. Don na pedeng jongki ki balaj, bad don ki basakut, bad kila syat hebno ha kali pulit. Henry wadla kimla bantur syadu sekretariat, ki simpat ba kajeki kalong ka bajom, namar ba kanika kubor, kalapoi syagi skor ka sorkar. Ki penpau ka jingsosi, ba kila yo ya kakam, da ka bahok, da ka bakhud. Bad hadin balahikai bonsnem, kila sya slot penban na kakam. Kila keno bagi pulit kila le tomet daka babom bat tiet yaki katu kan ningot kinohikai bat om tang batiet henrei kila kenjat bat patanru ha surok ba.